die Kubor na kaslem jong unong san hima. Kashnong maulat kaway nagishnong hatan riwar mingi, kabahap hamau kan row block East Khasi Hills District. Kalashong siir baha namar ka jing tua jing kelem, hadian ka jing beteng bantier uslap bajur, nadu ka khat arterik menta ujelio. Ha kabala sakhi ya ka jing tua ulumba, bat jing tua ka surang. Kat kum ka jing atho u chairman ka senjo kirang bashnong maulat area, uba maran suting. Laong banamar ka jing jur palat uslam, uwe ulumba bat ka surak PMGSY, hatan maulat kalatawa. Bat kidan ru ki yeng ke balasya penjulor namar ka jing tua kendo. Uba maron ulaong banamar ka jing peteng uslap ubajur, ompat la ban le ban weng ya ka kendo, bat ki mau ki bakhang ya ka surang. Wadhaba ka PWD ka pha ya ka korpu shilum. Ulaong baka ni ka jing tua kala pensyong siir ya kinong syong shnong, kashnong maulat kamtam namar ka don ka jaka, ba kamlong luom bat sharing. Bat kiladon ki balaken riak no syeki wei pat ki yeng bakam shingan. Kumta uba amaran ulaken tui ki bor badai kmi, ban petlem bat le haba ya dei bat kani ka jingjia.